ngidon hagani ka perthai ka de ka riklau ka bangingi im mdani ai hagani ka perthai reka ta ka bala ban ai jing im yangi kadai tang da ka ktien ka jong blai man ga aingo yu blai man laga step u ai phi hagani ka khubor step ka balom ka Manna na ka banta jong phi balada phi bam ya ka balada phi di ya ka balada phi ngut ya ka phi pediang ya ka pin yo im balada fi kentat ya kata kumu bo breu u kentat ya ka bam u kentat ya ka jing im tadeng ta ka ni ka sngi nga sngo ba ba nga sam ya ka ni ka ktien ka jong blai na ka sngi sha ka sngi pi pediang ya ka miet la bat step bat miet ngadap da ka jing kemen ka ba kraw si sin na ka ni ka por ka bamenta bangan yo ban ya sampat sepi na ka ktien ka jong blai ka ktien ka jong blai ka tuj man la ka sngi kalong thik kumbau blai wa ya ka Manna ki kon Israel halagas ni nakata ka bam don ai upen hap ya kata ka Manna man la ka step baki juya bam kedang ya kata ka Manna halagas ni bam dan weiru ubala yo pang habo bam ya kata ka Manna dan weiru ubala shitam kani ka Manna ka ai jing em yaki shisha shwaya kata gilas ngokhuslai Kiongin bam na kaipat Moses, siya ni siya riklaw, siya ka rishiap. Ginyo jing bam syo na gini ki jing bam ki bangiwan ra na ka ri Egypt baro akila lut bam dan ka basa. Te minta ngin bam sadaga kalapen kuslay yagi kon Israel henrei. Haba Moses la yam siya ublay. Habula kerpat siya ublay. Kababel ke thu bo ublay. Ula pa yaga ka jing bam. Man la kasngi yaki. Berupa gini ka Manna. Ya ka bakila bam men step bat men mit. Kida bam kedang ya ka. Na kasngi siya kasngi. Kida bam kedang ya ka. Bat ka ay ka jing im ya kini ki kon Israel. Hoot ka Manna. Ka ay jing bam ya kini ki kon Israel. Bat ka ay jing im ya kiru. Ha ka bakin jado. Ki im. Namar baki yo ka Manna. Ladam dan ka Manna. Kinjin dalay yaplut. Hagata ka riklaw. Kalong kum juru ngidon hagani ka perthai ka de ka riklaw ka bangingi im. Mdani ai hagani ka perthai reka ta ka bala ban ai jing im yangi. Kadai tang da ka ktien ka jong blai. Man ga aingo yu blai man laga step u ai phi hagani ka khubor step ka balom ka Manna na ka banta jong phi. Balada phi bam ya ka, balada phi di ya ka, balada phi ngut ya ka, phi pediang ya ka. Pin yo im balada fi kentat ya kata kumu bo breu u kentat ya ka bam u kentat ya ka jing im tadeng ta ka ni ka sngi nga sngo ba ba nga sam ya ka ni ka ktien ka jong blai na ka sngi siya ka sngi pi pediang ya ka miet la bat step bat miet bat ai ba fin bam ba fin lum hoi Pinpet ya gani ka Manna ka babel ki atho ingi habangi puli ingi iba gani ka Manna ka hap man la ka sngi kade ya ki pat ban lum ya kata ka Manna bat ya ka bakikin bu ya ka bakin bam na ka sngi siya ka sngi ka babel ka ongum ni Exodus country ko khot ka basaw ka ong utray lo ong Moses a kmi ngan pan hap yo kpu hapi na beneng baru pat ba on mi no ban lum ka babyang shi sngi pangan yo atenjo ya ki bakin ya ge hukum jungan em Kababel kia thu ladangi puli ke khot ka ba khat sauru ka ongkum ni timen ba kata ko umjir ka bala don kala rengat no hakmi ladon halor kata ka riklaw re ka ba pulun ki barit kum utha halor ka kindau ti ha ba ki kun Israel kilay I ka kiliong perlok hi ka Manna na bakim tip ka ka long ti Moses long yaki uniu tau kpu ya wo try ula ai pi pin bam Kababel ka ong yagata bahabaw try upa yaw tau kpu kaday yaki bakin lum kababyang shisngi kanang bakin yo ban bam hagata ka shisngi ban nga saw gani kapor haba ublay ay hangi yagaktin ka jung kaday yapi ban lum yagani kaktin ban pelang ka hagadoknot ka jong fi pide ban lum ba pide ban bam yaka haba ublay upanhap dan kibaong uni namarba kimpat jui ya kumutaw jing bam le si hagani ka poru dan na preng jong fi pimpat ju asngaw ya kaktin ka jong blay pilaban ong ka kata ka ba i pastor ikren
Kai kata ka ktien ka jong blai. Renga kwa ban ong ifia ka ne ka sngi. Lada pi shim ya ka ni ka ktien ya ka banganga keren. Pi pediang I ka ha ka donut ka jong pi. Ka donut jong pi kan im. U Jisu u ong ya kata. Ba ho ki kpa temen jong pi upen kan mau Jisu ya ki kon Israel hadien. Hadien kumba arhajasnem hadien upen kan mau ya ki ong ba. Shisha ki kpa temen jong pi ki labam ya ukpu. Henry ki layap no. Ki labam ya kata ka Manna ki layap no. Uong ada mangaken utau ukpu. Buwan herna beneng. Balada pi bam yang ada lele rup finam yap syuk. Na kwaan pulen ni ka por na ka ktien ka jong blay ka ba Jisu Ukraine ki kon Israel. Uong kum ni Yonis long ban rio ko na kot ka ba. Life way ter ka ong kum ni. Kikpa jongi kilia bam yakata ka Manna ka riklaw kumbala tho ukpu na beneng ula ai haki ban bam. Onda kum tau Jisu ula ong haki shisha ng ong api. Day Moses ubala ai fi utau ukpu na beneng. Henry ukpa jonga ula ai fi utau ukpu uba shisha na beneng. Namar ukpu jong blay ulong uta buan hier na beneng baru bo ai ka jingim ha ka perthai. Namar kata kilay ong hau kutrai to ai hangi halaga sngi yaw ni ukpu. Jisu le tu haki ngalong uta ukpu jong ka jingim jar bo wan hanga onom tengan bat jar ubang nget hanga onom sliang lano ru. Habau Jisu kran syapang uta ukpu kinang mudur bet ba kan long biang tik kum ha kapor mendai ba ubleun pa ya uta ukpu na beneng makini kini abam. Henry Jisu ong mdei syu ukpu ubalong kata ka Manna Henry ngadei manga ya ka ba ukpa ula pa. Ngadei manga uta ukpu ba kadei ya pi ban bam ya nga. Ngalong uta ukpu balawan hierna beneng ubawan man ai ka jingim ya ka perthai. Kumba ha ka por mendai ukpu lawan hierna beneng kata ka Manna kalawan hierna beneng haba kini gibriu kile bam kila im ha ka bakin jado. Henry Jisu ong ngalawan na beneng haba pi bam nga mdei pi im ha ka bakin jado Henry pinyo im kata ka jingim ha ka mensim ya ka ba pinyo im ru siya kata ka jingim bam jukot bahang tawang ngangalong ta ukpu jong ka jingim jar ubawan hanga tengan jar ubawan hau Jisu dalay nom tengan syo ba jar ubanget hau sliang lano ru tadeng ta haba fiyo yu Jisu fiyo ya jing tengan ha ka mensim fiyo ya ka jing hun ha ka donot but tanga ta fiyo snon ya ka jingim ka babam jukot badeng tanga sungot nat habang apule ka ktien ka jong blay. Wanam kwa ban bam tangi kata ka jing bam. Kabajat no ong ktien ka jong blay bam yaw Jisu. Kini ki kon Israel ki syu kwa ban syu bam bi ya tau kpu bon hier na beneng kinang mudur bi bakalong tik ma kapor ka jong Moses ong ahingi tau kpu. Ahingi tau kpu ngi kwa ban bam kpu ngim kwa ban lek belangi syu kwa ban syu hap hi na beneng bangin bam yaw tau kpu non kam ban lek belasyo. Jisu ong kam dai syu kumta. Ngadai mga tau kpu. Mdei syuk ka Manna ngadei manga utau kpu ubalawan herna beneng balada pi bam yanga. Lapi tengan ba fi sliang pi wan hanga ba pi nget hanga. Finom tengan finom sliang syuk lano ru. Tadi tau Jisu ong ngalong mga utau kpu ubawan her na beneng ukpu jong ka jingim. Ukpu jong ka jingim. Ada fidan syayu trai ka jingim ka jong fi am flayo ka jingim. Tara bam yu Jisu man lagasngi. Nget hau wan hau pini em uang tawan hanga fi barok gi bathait gi bakia ga jingkit dengan penjam ya pi wong tapi wan show try pin sting ga jingkit tapi dan you try ga jingim ga jongpi nga guarantee em ga de ga jingim ka basuk na ka basuk tam padai ma uru uban ai ya pi ya ga ta ga bor ba pila ban im ga jingim ka ba riu blai ga jingim ka ba bet ka jingim ka ba hok akhmat jong briu ba akhmat jong blai daladi fi persyang finom la noru dalade pi persyang pinompoi shino-shinoro. Tadaraw, pediang yau Jisu, mau ulong kata kabor. Kumbagi kon Israel kapor mendagi bam yukpu, kiyo ay kabor ban im, ban yaj, ban trey kata kasngi. Lapi bam yau Jisu, finyo ay kabor ban im, man lagasngi ka jing im, kababet, akmat ubriyo ba akmat jong play. Pinyo ay ka jing suk, finyo ay jing kamen, un ay fi ka jing start, un ay fi ka jing kamen, un ay fi ka ay kapafifidan kam, un ay lut mau happy. Tadeng ta wat no miss ban bam yau Jisu. Wat no miss ban pediang yau Jisu. Wat no miss bafin jingay na o. Wan yau Jisu. Wan hajan jang o kat yapi. Jarbo wan hangawang.
dalele ru unom tangan syu bajar banget hanga dalele unom seliang wan hau jisu ini dua ini ke por menta kwa benang fi unom jingai no trai uni ukpu udah ukpu joga jingim aingo bo trai aingi man laga sngi uni ukpu bolong ka ktien ke jong blai bolong u jisu ke ne ka ktien de hu jisu ba mi ne ka ktien di ne ka ktien man laga sngi pin em kan ini dua ani ke por menta trai nga aingo ime ko pa ya ba ma ai ne ka khubor step man laga sngi ka khubor step ko trai ka balong uta ukpu na ka manta ka jingim ke jongi ukpu balong hi u Jesus Christ balong ukpu jong ke jingim patrai nga aingo abang yo ine ka ktien jemeng yo e ka jingim abang yo e ka ktien ke jome trai ngi yo e ka jingkemen e ka jingsok shisha ko trai ngi yo e ka bor bangin ang laban yat man laga sngi ka pertai trai ka de ka batan ka bakring ka pertai ka bon ke jing penchoi Henry habang idon ka ktien ke jong me trai ngi im bom tang do ukpu hi bo breun im Henry da ka ktien baro ka ba mi na ka shintor blai ba try nga aingu ime ko pa banginom im tang daw to kpu bangi bam man laga sngi ka jaga do jing bam ke badai ina ka manta ka met ringin bam na ka ktien jemengin im na uni kpu wala mi na ka shintor ka jong me uktien jong blai u Jesus Christ bam na ka ktien bom tang do kpu hi bo breun im da ka ktien baro ka ba mi na ka shintor blai abingin bam ni kaktien abigi kon jemerkin bam bakaktien jemer kanang tiang kanang bam patrai si shaga ni kaktien ka de ba me ko try me ai kadi ka ba bang na ki ba bang tam namar kawan na ka ket ka jong me kawan na ka taka jaka ka ba kentang ka jong me na ka taka jaka ka ba bang tam na ka taka jaka ka ba tiang tam mdan uno bala ban pen kambang ban ya kaktien ka jong me try namar kawan na kakti ka jong me ya ka ba melapen kre ablay ya ka ba melapa ru te try aingu ya me ko try Duai ngagarku ini ki khon jeme bakin ngai bang bakin ai tiang malaga sngi ban bam ye kaktien ke jong me agrtengu jisu amen amen trana ai bore phi ho bfinang la ban snap ye khubor step man laga sngi ban bam na ni Manna ubolong kaktien ke jong blai ubolong jisu Christ blai garku ifing in say sham but kabla shibon amen